Katanatri kam ke Sorkar Jilla Community and Rural Development, Lingba ke Office jong ke Block Development Officer Mawpat, Klapen loi ke Lempung Hikai bat Pynshai Paidbah hadong Lawjynriew Nongthymmai, haka arpawai terik mentau benai. Kekong Monica S. Kshar BDO kala ai jing hikai bat jing Pynshai ke basan hi bahas ki Paidbah, halor ki mat bat ki pang ki bayadei bat ki lat ki kabu bat ke Sorkar India bat Sorkar Jilla, ki lamang bat ai na kebenta banyara bat kentiwe kayo ke kodjo ki Paidbah. Hakan ni kesngi kita nak terekam jong ke Sorkar ki bayadei ban ai Aadhaar card, Epic, Ration card, pension scheme, kilawan ban Pynshai ki Paidbah ban hak jo kapor ban pendep no ki kam ki bayadei bat kitu ki bakwa ban pendrong kerteng themmai ban yo ki jing mentoy ba ke Sorkar ka ai Shillong yeng long sam ki bakam kerdo hak yo ka kot ki Paidbah kadong Lawjynriew ki la yo ladru ban tip kumno ban shimi ki lat ki kabu ba ki bang ki airam Aisha hak sut ka babedor ban kentiu ya kalat ka mai ka ji hado khat santli kitna terekam ke Sorkar kelawan ban ai jing hikai bat jing Pynshai hakani ke sngi kani ke Lempung kala ai jing sumar bat sam dawai dashin chegitu ki bapang ki bam don kam maletia bat sumar haki hospital uba SB Karshandi rang basnong ke Lawjynriew la pediang sungu bahaya baro ki belawan chakani ke Lempung Aadhaar renewal dan juga ration card dan juga free medical check up industri siapa sengkam na jom tagi dan nam tagi bahai loan scheme na ke bank di loan ni gitu dari bagi SBI bagi jom dari ke bank nang kendong biaya wala nalor kita kedang pun giwi di kadi kasihan ke paningkong ke bangi persang na kalian jong senong kat training kat lambat kal Mawpat blok di kermen ba kasi nang ni sakmat ina khamna susu ban ra kan ya kisementoy namta Paidbah jong senong Lawjynriew